Kila dan palat kadwai tiligi company ki bomsyam lapatiau satya bansiu ya kabai boarding sya katnat MEECL kabalong kadau ba kinong tre ke MEECL bakin hab banduk tulop mentala arbnai. Kat kemuji tu do presiden uba PK Shulat bat ba arjur khar tang kabai boarding ka katnat kadai banyo na kitai company kala ban poi sya ka aspa klur tingka ai. Habakren pat halo ka tulop ba Shulat lai thu ba kapoi bait omduna ya kalai pu klur hadu lai pulai klur tingka sibnai. Na kaliang ka kenhun kinong tre ke MEECL ha kasibalang kila penlong da kecichat kan ka ba ars ngi ban penbor ka sokar jela pakan siu no ya ka tulop bala arbnai ka jongki. Hatu pihak subsidisi kini kat kum ke Electricity Act section nrepuai nrepuar nrepulai hatu pihak thok mo siapa ke MSCRC hakaba ke state government ni ke appoint yaki chairman yaki secretary ba kin include yakini ke subsidi apa kan ke tarif ke jongi kat kebadai ben subsidize yakini ki weaker section ki consumers ki jongi kiwe ki states kile kata ke Delhi kale kata ke UP kale kata kiwe ki states kile kita hanrei hak state ke jongi la pen burden bet hangi ba fini I hakini ki arts nem menta license nem kaba kata ke tarif ke jongi ka sa kumjo dikane ke tarif kaba upai ba ujongi uyo akan ke state ke jongi kada ka wain ki tarif ki beduna tam do hapo kari India ka jongi kata ngiri ben syai u Assam dang hakini kisngi udang ong ba ka tarif nak bentak domestik kemat hayeng kala ban poi shadow pratengka handai tengka komersial segi sipu tengka karoi tengka ni hangne dang lai pia sau tengka debat kumjuru idon ki boong ba la bha ben privatize kapadai kamle kata ni pediang ni kata handre hatu lada privatize consumer juga state pila mo ban siu kador kaba sipu tengka karoi tengka tila dei kata kador ayengi rukai nim kwa kata ayengi tang tengka paya ka service ka bangin ai barkan ong epi ba lek chabar hapo Delhi kadon kelut shading barakhai ki cities hapo India kidon kelut shading kare tang hang ni pop Meghalaya nganut benkop ba i consumers ki jongi iyo 24 hours power la ka de kanong kadong ne hasor hot ke fault kidan nim ong ya kata ki fault kidan i line kidan ki fault ki line ma kidan ka bangisim ngishim shutdown bangi pentrai kidan gum kita handrai kadon ka ngile ban ai ya ka uninterrupted power supply even at the cost of the organization kata ka de ke abo consumer uhaban sngoto de sakawairu nakaliang ka jongka state government mo I deputy chief minister I penpau menne yong ba ngi hab entry kum ke professional kadai sir kai ba fi ang mapi kadai ki engineers ki accounts QA ki line staff na dong berhot ki meter reader ki barit do ngi tray kum ke professionals kijing ajing mut ki jong ki officers kalong ka professional suggestions handrai kabas ngosi kalong ba decisions are being taken by the unprofessionals kita gidi kita gidi board of directors iba mana betung kita mana betung tung the government kita kadang ko benong hang ne ba kum ginong tray ngidon ka responsibility ngidon ka jing bakle but ngi appeal sigi para nong tray ki jongi ki officers ki staff bangin tray khoj ngin tray hak ngin ai ka service ka ba hak sigi consumers ki jongi ladadan mono ki consumers ki jongi ki ba ki officers ne ki staff ki jongi ki pan pisa ki demand pisa kabam dei kono kam benle pentip sengi ngi kular ya fi kum ki leaders ngin sim action ngin ong sika management ban sim action ya kum kita ki nong tray namar ngi kwa ban ya fight ya corruption. We are not going to tolerate corruption. It should be zero
corruption free corruption MECL. Let us start namangi ngin sedang syamangi da takadaw ni kwa ban demand ya ka rights ka jongi bat ka kata ka rights kolong ba ka ba kata do yangi kolong ba ki pensioners ki jongi ki bala ai ka service ka jongki katas nem bantai ya ka ni organization ki ba pli mentak sngi kimyo ya ka pension ka jongki hato kam kata syai kin lej kani ka crime kani ka government kala commit ka crime ngomong show management menta it's the government namar ngi ka 100% government PSUs it's a crime ka fila commit syai kata ka praspa 10 crore ka fila kular hakapor wangi shift over napa ka MSCB syaka MECL larangi shim ka actual valuation menta kalong 8,000 crore tengi di ban kani government ba release ya kani 8,000 crore kloy lalu fila release ya kani nginum don sukono kono ko burden namar nakani ka praspa 10 crore news pa 100 crore la seo nakabentak ni terminal benefits jongi pensioners naka pure revenue money ke jongi naka revenue ko jongi kamu fila ban sungtu bangi kam feel hot ngidon kamban improve ka revenue ko jongi namar ya balong mentahi ni collect komandro pusan nyofo crore ngila ban poi kata ka proportion crore extra te kasan crore ngini tray system ni appeal man kapor siginong tray ki jongi ngini pet gilat glanti nam tang bangan ongru ye fiskan ni kawai kalong ba teng nyimla ban tray independently namar habang imut ban sim action kadon ke interference na shalor kuma pini i an patawang ni GUD cement ka ausanding jaka kade kano 800 crore tam ke officers ki jongi habaki ai ka disconnection notice habaki light ban disconnect lapoi ka phone bang what disconnect show hato kadang dai mo ka poring ibangin sengap balai kim shim action ni kane u CMD u phone ni ki field officer level where is the protocol sir you are too young you need to learn more you need to learn more Kenya aku mentip kano tili ni ki company ni ki bangsa ka bel ki papat silut saka ni ka MECL kumba aspa crore ngindang don ka dues take action against them initiate legal action we are there to support ni kren with responsibility la ka poi ka por bangin hat ngin hat madan ka babon ba bangin hat madan ka basngausi kalong ba habaki board of directors hidon ki bedisen kim ni hab ka decisions la shim naka view jong attorney general hato attorney general ulang above the board of directors but usan ru kam clear ka signature kam clear udah attorney general jong state jong no kam syai ikwa bentip ya kata ibon ski bangin sekali namar ba kani ka kata ikhon kiti ki jongi baro ki pensioners berkum juru ki BM lembak ini ki business ka bakan ni ka MECL kale this is a techno commercial organization hot hak jo ka poru ngidon ka social obligations hak ba ka government ka ban subsidize singi ya kita ki social obligations kata ka ki bang kuan pau ba sashi sen ni kuan ban ong ba kani ka jongi kalong peaceful ngimdan kono ka jing temu hak ba ngin penduk yaki assets ki jongi very clear ngim kondon ya kano kaban penduk ki assets ki jongi markane ka assets kade ka jonga kade ka jong pi kade ka jongi borokhaj iku akan pentip jika ngilong very clear bang ngilong discipline ngilong ibati play but nginyat hakalanti kabang hindi baniat tangba kumi present 8 pa mane ila check out untuk program langi i bakamdan kano basaiso lakade yang i hakaba inpoi hado kata ka stage kabanle ka tutot shutdown ni appeal di consumers ki jongi sngoba bani ya sha jongi handrai kalaj kabangin ashapi kade ka priority ka jongi kumba hado menta bar kha kinong train hado ki beret hado ki behe ngile ban penbiang ka supply jongpi nginang ya ile kumta handrai haba ki khon kiti ki jongi ki yap
Habis kunti gigi kitangan sengobha banya syalang bat ni lakadai hau tau put uba ngin hab banya le cedok ubakut. Iha ko bayadai bat smart meter mo ka pelongkom ni. Smart meter jing sisha mentang ka state ka central government mo. Kala shimi ka rai ba baru ka Green India. Ia kini meter di belang don mentah di ban change no dan keliang no di smart meter. Nak kata kadau ka central government ka don ka scheme mentah kal alongkum commission ka national smart metering program mo te hakani ka program ka don ka company ka jongga central government ka piki ong ka energy efficiency services limited ka bladon ka mandate ban le ekum kini ki kam claim the file tender shu ai be ka kabat kale kum no pi da dei ba belak keliang yu meter pentah abo dunu smart meter pan kalong kum do ba ka don ka saving Tadon kan ka saving syukur mentah losses na ki 10% ki poi ki 9%. Tingdon saving ko malay percent ni. Ti kan ka ESL ya ka to investment joka ka shim na itu saving iba life percent kan. Damot kan ka MECL jongi kan nom dan kam ban siu ru ka ESL ka suan le bet free. Hari hang ni pat ka don ka ka wingi pa on pun pau ya ka cost. Pi ladangi ai lad UESL ban supply uni meter UESL menta kumule hapo UP wat Haryana dang ya menta mo pinda Google pin lab mo ti hangtai tang ar hajar arspa supply meter habalei pat hangne hastet jongi menta kisim na kalon ko ba arspa crore menta la sanga sithi men chisngi UCM diu la sang sithi la pha spo ga RC ban pan ta kalon ko ba arspa crore menta smart meter kai kijing thumun lendet dan kai haba yo gum kata kelat kumbale gini ke state ki bala kham long advance kum ke UP ke Haryana makiro kim sim loan kim sim ki sim kata ka service jong ke ESL han refuse gini jongi pat kai mo lendet baki hap sim ta kalon tengi ya kene ngi persya ngi ong ba ngapat ngi dawahang ni scrap this meter otherwise will approach the court of law scrap this smart metering program ngan si thui phi sakawai kai ka jingle jong kini ki management jong imenta kala ai ka rate yak industry haka saka kan riu tengka ka di menta ta haka sau tengka khandai punaya kala don kata ka MOU bakla sign bat kini ki Bernihat Industrial Association balai ki ai kini special treatment yakini ni nak liang ka nakane komite ru ni persya ya kene ban ngai thui bi menta ka singi ngila file ka petition ban review ya kene bang hinum ai lat ka management ban sim ka ka bang khata ya kene ka MECL jongi la kene ka agitation jongi kala ban long illegal hande hatu ka government ka tip nam bada ka bapendu ya salary jongi employees karu kala le kam illegal. It's a crime to deny salary to the employees. It's a crime. Kalau kau mengi kalong illegal, terkamu terkaba penduk yang salary jongi, hakini kita arbanai menta, ka government ru, mentangin ombe government mana nomor bagdai ka PSU ka MECL ka dai jong ka government ru ka le ka kam ko balong illegal. Tes kau yang aku apa penpau pi hang ni, ba hakini ka rally ka balalong hunu khatwe terik ni la sim daga wega jingmut ngi la sim karai but lemba gane ka signature campaign ka bangila penyai but kala approve ka tuga signature campaign how new khatwe trik urali bala long balada ka government ka invoke ya ke esma la ne ka arrest ya kini ke member ki jongi ti kini kinok tre jongi baro kin court arrest ti kata ngalemba media ngakau penpau ya ka jingsungu ya kini ki paranok trejongi baro bagi kloi ban sign ya kini ka kot ya signature campaign but tak mensem kaba dan kata ka jingsungu nang menta kini kinong ilam jong ni committee ki wan sakhamat but bagi kloi ban ong balada kini ki jongi ki sakyam hakano ka benta jong ka agitation process takamot ki makiru kini mi lang baro saw hajar ngot kini court arrest